ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Uwe ni Nongtrei jong mamlu Chera Cement Limited ula jau omat bat yam rang ba habo Ïohi dalagi jong ki khamat blapin klem yu Atoskhana le ni ka chimni jong ni ka karkhana pen mi do bilad kebedan ha ka shnong mamlu. Uni urang ba uyam Pangnud ban Ïohi blapin jat pen praya ka ni ka karkhana namar dai na ka ni ka karkhana ula ban pendap ya ka yeng ka sem ba ban pha school ya ki khon ki ti jong u. Nongtrei he bro ngi don hangne barbor ngi tre ngi up le se ngi di jongkas korti department te la da kiwei ki shu wan ki la drop token ru andai mangi ngi hap tre hap skri mit bat singi ngi skri kan ka kam ka bani tre te ki jing Pangnud he le se kane kam de shu ka pleng ja tang ki nong sora phi namar bele ngi ru ki banabar jongka district jongka sora ru ngi imja ngi on tre ngi im khau khon ngi panhe pensan ki khon nong ne te ki jing Pangnud he ki jing Pangnud nadu to singi ka ba Ïohi ba chimni baru skatu ngim don kata kajing suthu ala demo handai ha bangilo i ba kata snem ne chimni ula pen im ja la se bun ki banang ne ki la pen he ikon kiti ki la long MLA ki la long MDC ne ki la long kino ki kam ki ba ki tre ngishim mah la de pat long kata kajing Pangnud ngin ong shu kumno ken namar ba mangingi de tanggi bariet kajing Pangnud ngi don ha kam sim handai ki bahya pat song kajing peniat ki bahya mo te handai ngin ong kumno na du singi ba Ïohi ba jau chimni tu long ngi su Pangnud mo namar beli la atas nem ngi im nang ne long ka don hi kita ka jing sngew ham sim jong namar bali ki khun kiting yo ban pha school nang ne dai ni poi perkhat ban ba kan long hadu kan ne dai ngi ipad ha ka jing yalam jung trek rat ban lor bat kini ki bor sing syar ki ba lor le se kum ka sarkar Mccl menta ka sarkar NPP kan le ai na menta ka jing bahalang ya baro namar kam di na menta simet dai na menta bahalang ya baro hi tatang kita hi ngadon ki jing sngew le dia sing lang